Te sa shisien na kane ka por nga kwah ban ong biang mo, ko ki riewlalot, sngewbha ïaleh katba lah ban ym mynsiem palat ïa ki mynder. Ka daw hi ka long ba ha kane ka jylla jong ngi kan sa wan kan sa poi kawei ka por, kawei ka sngi ba da ma ngi ki trai shnong, trai ri, trai jylla ngin ym don ka jaka, ngin ym don tang ban kamai, ban pynbiang jakpoh ïa la ki khun kti, ngin ym lah shuh ban pyndap ha ka ïing ka sem jong ngi. Na ka por sha ka por nga ïohi ka jingroi, ka jingkiew, ka jingkha jong ki mynder ha kane ka jylla ka la long shaba palat. Ym ba nga bishni ïa ki bar jylla, ïa ki mynder mo. Hynrei katkum ka juk, katkum ki situation, katkum ki jingjia ha kine ki por ba nga ïohi mo, hap mih teng teng ban ïakren ba ïadei bad kane ka phang ruh. Katno ngut na pdeng jong phi ba phi tip bad phi la ïohi ha ki lad pathai khubor bapher bapher ba don kawei ka jylla kaba jan tam bad ka jylla jong ngi, ka dei ka jylla Assam mo, kaba mynta ki dang ïa khih ka thma bah hapdeng jong ki. Hapoh Goalpara ki don da ki hajar tylli ki ïing bad da ki spah akar, da ki lak akar ka jaka puta ki la shong da ki mynder, da ki khar Muslim Bangla. Bad ïa kita ki khar Muslim na ka liang jong ka sorkar jong Himanta ki dang ïaleh ban beh krad ïa ki na kata ka shnong Goalpara. Bad hadien ka jingïohi ïa kitu ki khubor mo, mynta la shi taïew lynter nga i ka jingkhih win hapoh jylla Assam ka la palat. Bad kine ki mo kiba poi ei ngi lah ban ong napoh ri Bangladesh ki la kulmar jingmut. Ngim tip kaei ka lah ban wan jia. Ïoh lehse ki lah ban wan rung hangne hapoh jylla ba ïeit jong ngi. Na kata ka daw nga wanrah ïa kane ka khubor, ka khubor ka long kaban pynhusiar ïa ngi ki paidbah kiba ju ïeit bha ïa ki mynder, kiba ju mlien bha ban kdup ïa ki mynder. Haduh ban kam kni, kam lok, kam tnga, kam hynmen para ruh kim ju slem. Haduh ban ïa ki para doh para snam ban pynrung tang hapoh, ban pynkiew tang hapoh baranda ruh ki ju tieng ki ju smit. Hynrei ïa ki mynder ki pynrung haduh hapoh kamra thiah ruh kim salia. Na kata ka daw halor jong kane, ha kane ka por nga wan ban pynshai, ban pynkynmaw, ban pynsngewthuh ïa ki jaitbynriew jong kane ka Bri Hynñiewtrep, khamtam mo kiba riewspah, kiba bit, kiba biang, kiba trei ha ki line contract nga ïohi, kiba trei ha ki line jong ka construction mo. Nga ïohi ka jingïeit jingtheh mynsiem kine ki contract Khasi jong ngi dei ka la long shaba palat. Sngew ban pynrem jur bha teng teng, sngew ban ong kumno, ym don ktien shuh kumno ba nga kwah ban pynrem jur bha ïa kine, ïa kum kine ki contract kiba ïeit bha ïa ki mynder ri. Nga ïohi kawei ka jingjia hangne hapoh thaiñ Nongkrem mo. Don ki Khasi jong ngi kiba kynroh maw dei na ka thaiñ Smit. Ki don saw ngut san ngut bapli mo, ki ïatrei maw. Hynrei ka ïing ka la dep. Ki dkhar kiba trei tiles ha kata ka building dei, u shah uta u contract ban thiah, ban shet, ban rest hapoh jong kata ka ïing. Hynrei ïa ki Khasi jong ngi pat, ki dei ki para doh para snam, phah thiah shabar, phah shna sem shabar. Shu ker da ka tin malu ha katkum kane ka por mo, por lyiur por slap. Hynrei ki dkhar pat de ki shah ban thiah shapoh jong kane, jong ka building kaba la dep, kaba pyntrei. Hynrei ki Khasi pat bapli ki pynthiah shabar. Ha? Hapoh. Long dei shapoh, long hapoh jong kata ka building, shu pat don ei, shu phah ker malu mala da ka tin, ki sah hang. Ba ki dkhar pat ki sah shapoh. Te da la dep tah tiles, da la dep tah tiles da kita ki dkhar kiba shim wai mo. Kata ruh ai da ki wai, ki Khasi kim ju ai wai. Ngam tip balei ki kheiñ poh, ki kheiñ troiñ haduh katta katta. Dei para doh para snam la jong hi ïa ki mynder. Te hadien pat la wan biang sa da kiwei pat mo, ban trei kam dieng ïa kita ruh ki shah shapoh, hynrei ki para doh para snam jong ngi bapli kim shah tang ban sah shapoh. Ha. Te kata ruh biang la dep, hadien la don sa uwei paralok jong nga mo, uba trei uba ktah ïa ka kam rong ha kata ka building. Te la trei bun bun snem. La trei bun bun snem. Hynrei ha kata ka building la ïakut ban ïatrei wai, uta u paralok nga ba un ai da ka dor wai. La ïakut ka dor ka mur baroh, la dep ïa pynbeit. Hynrei ynda la dep pynbeit ruh ka dor ka mur ha ka dor kaba bit kaba duna, dang ai biang ïa ki khar Muslim. Ha? Dang ai biang ïa ki khar Muslim. Ngam tip na ka daw ïa u mo, haduh katto ki para doh para snam jong ngi ki ïa shet kylla ïa la ki para doh para snam la jong. Tang ba ki ïoh kata ka burom, kata ka jingïeit na ki mynder. Te halor jong kane mo nga shu kwah ban pynkynmaw ba bad ïa ki seng bhalang ruh mo, phi dei ban long kiba husiar, bad phi dei ban long kiba ïai trei minot, namar ngi shaniah tylli tyllong ïa phi ki seng bhalang. Phi la jied ïa ka kam ka ban mo, ban shakri ïa ka bha ka met jong ki paidbah, ïa ka bha ka met na bynta ka jylla, na bynta ka khyndew shyiap. Phi hap trei bha ha kine ki por, phi hap peit hap khmih bha ha kum kine ki por. Namar hapoh jylla Assam da ki lak, da ki lak ki briew ki la ïa kulmar, ki la dang ïa mareh shane shatai, dang ïa phet na ka ïing ka sem jong ki, namar dang shah beh shatai. U sorkar jong Himanta dei um ju map ïano ïano ruh. Shisien la dei ba un leh dei u leh beit, um dei kum ka sorkar jong ngi. Ap shatai ïoh, ap sa shi bnai, ap sa ar bnai, long te hapoh thaiñ Kharmetor mo, hapoh ïoh. Ha? Nang ai lad shi nang ai lad, kim nud ban beh. Kiba ïeit bha naduh ka sorkar ne naduh ki jaitbynriew jong ngi ruh, kiba bun bha, ym dei baroh, kiba bun bha ba ïeit bha ïa ki mynder. Nga ong ïa phi. Ha. Te kane kaei kaei lashai lashisngi dei, ha ka pateng ka ban wan, ka lah ban wanrah ïa ka jingma, jingmynsaw. Ka lah ban wanrah ïa ka jingthut ha ka imlang sahlang jong kane ka jaitbynriew jong ngi. Tang kumne mynta ruh ha kane ka juk kaba mynta. Ym dei ba nga bishni, hynrei ngi dei ban peit, ngi dei ban mo, ngi dei ban ai lad ïa ki para doh para snam ruh ba kin ïoh ban kamai jakpoh, ba kin lah ban kiew ha ka ïoh ka kot jong ki, ba kin ïoh ïa ka bylla sngi jong ki. Hynrei phi shu ai kam beit tang ki mynder, phi shu leh ban ïeit beit tang ki mynder, teng teng ban kam pyrsa ruh phim lehraiñ shuh, phim don jingsalia shuh re. Teng teng em kwah bha ban kren danda, phi tip ïa kine ki jait briew. Kwah bha ban ai da kaba tyngeh bha. Ha? Ha ki kam ba heh ba heh trei beit dkhar, shaei ka kot ki sla, shaei ka aïu ba na ei ki wan, na ka shnong aïu ki wan, ka kam aïu ki la leh, ïoh lehse ki dei ki nongpynïap briew, ïoh lehse ki dei ki nongbangla. Ha? Kiba bun ha kane ka jylla jong ngi, hynrei ym don nongpeit nongpynkhiah. Don da katto katne ki seng bhalang mo, ym baroh, kiba tang la ïoh 10 20, ka kubum da ka pisa ki la ïa sngap jar. Tang la ïa duna ka pla, ka la ïa pei ka patlun em, la sdang ban ïa mareh, la sdang ban ïa khoreh. Ha? Hynrei ban trei hok hi em hangne hapoh jylla jong ngi, naduh ba heh haduh ba rit kham duna hi. Mano hi ban pyrkhat ïa ki duk ki suk, ïa ki ranglieh. Wat kiba para doh para snam la jong, kiba don kiba em ruh dang shet kylla. Uta u briew, nga ong paralok jong nga uba ju trei kam rong na dong sha dong u nang tip lut. Hynrei haba khadduh la dep kut ïa ka dor ka mur. La dep pyndait ka ïit, pla, la dep ong trei shuwa da ka dor sngi mo, ïa kata ka ïit. Te batam tang ka rong pat de sa trei wai noh. Ynda la dep pyndait lut ki ïit ki ine kitai baroh mo. Halas wan ïalam da u khar Muslim. Te kane kaei kaei mo ba pynmong, pynbitar ïa ki khun samla jong kane ka Bri Hynñiewtrep kaba pynmong shisha. Haba khadduh kynnoh ïano. Ha? Hap kynnoh ba ïa kitu ki nongbylla em, ïa ki baduk basuk. Ha? Da jai ei, da leh ei, da ka jingdom. Ha? Lah ban leit bok ruh, lah ban leit kynroi ruh ïa kitu ki dkhar ruh mo. Ha ka jingdom, ha ka jingbitar, ha ka jingbym banse, haba khadduh pat de shah kynnoh beit ïa ki khynnah jong ngi, ïa ki para doh para snam jong ngi. Bad na ka liang jong ka bor sorkar ruh ki ju kloi bha mo ban bat, lane ban kem, ban torture, ban ai jingsneng tang ïa ki para doh para snam jong ngi. Hynrei ïa ki nongwei nongar de kim ïanud. Peit hapoh PB mynta sngi mih kawei ka longkmie, ka dkhar mo, ka tymmen. Kumno ka kren heh. Tu officer u sngap jar beit, ym nang ban jubab. Ha? Ym nang ban jubab. Ym jubab re. Ha? U rah ka rah kti beit kumne, kumne beit. Nga ngam tieng ïano ïano. Ngam tieng ïano ïano. Nga la sah ne, la kha ne. Ha? Da phi sah kha, phi kha ne, phi sah ne, kot ki sla dei ba dei ban biang. Katkum ka kyndon jong ka aiñ, dei ban biang, ki para doh para snam jong ngi ruh ki pynbiang. Ki sngap ïa kata ka jingtyrwa jong ka sorkar mo, katkum ka kyndon aiñ, katkum ki kot ki sla ba donkam. Ki sngap, ki pdiang ïa kata. Hynrei da ka briew shisngi kaba wan shu wan sah napoh ne ei ne ei, kam don hok mo. Hynrei ka nud ban kren khor, kaba la nud ban mo, ban ai nia haduh katto katto ïa ki officer jong ka municipal. Da kaba ong ngam tieng ïano ïano. Hangne nga la sah, la kha, la heh, la san, ka lok u lok nga la ïap hangne hi ong. Ki khun kti ki la sah, la heh, la heh, la san hangne hapoh jylla. Te kum kita ki ktien ki kloi bha ban pynmih, ban mo, ban pynpaw ïa ka jingsngewmeng, jingsngewheh jong ki. Te sngap lashai lashisngi da nang heh nang heh ki paid jong ki, kin leh shuh kumno. Phi hap shai sngap em, tang mynta ruh ka dei ka sorkar jong u Modi mo. Ki la sdang ban leh heh ban shim kabu jait ba dei sorkar jong BJP. Ha? Ki la sdang ban mo, ban pyni kata ka bor jong ki. Ba dei ma ngi nong India ngi lah ban leh, ngi lah ban im kat shaba mon kat shaba leit. Hynrei kam tip pat ngi don ïa ka Sixth Schedule. Ngi don ïa ka District Council ban teh lakam ïa ki mynder ri. Hynrei wat la katta ruh mo, da dei ïa ki jaitbynriew jong ngi te kata la ïa paring, la ïa lum ki tiar, kata la thep beit ha ka trok minister, hynrei ïa ka dkhar te hap mane, hap dem, hap nguh beit ïa ki. Namar balei? Hangne hapoh jylla jong ngi dei, teng teng nga peit em, ngi dei tang ka nam. Ngi la dei tang ka nam kata ka ri tip briew tip Blei, ka ri kaba don akor burom, ka ri jong ka jaitbynriew Khasi, ka jaitbynriew jong ka jaitbynriew Bri Hynñiewtrep, tang ka nam. Hynrei ka kam pat dei jong ki mynder. Ki kamai ruh kamai spah mano ki mynder. Mawshun mano ba trei. Ka kam ba heh ba heh ki mynder. Dewïong mano ba trei, ki mynder. Ki briew jong ngi ki shu tih. Ki shu tih, ki thied beit direct da ki mynder. Kum kita ki kam. Ki kam business ba heh ba heh hapoh PB, ha ïew ha hat mano ba bat, da ki mynder. Ngi pat de ngi shu sah tang ka jingsarong, jingkhloo, kum ma nga, kum, oh, kat ma nga te ym don shuh hangne hapoh sla pyrthei. Shu ïa leh ba heh beit para doh, para snam, para ma ngi. Shu ïa bishni, shu ïa pihuiñ, shu ïa dait ïa shrut beit tang ma ngi. Kum ki ksew, kumba shrut ïa u shyieng. Hynrei ka doh ka kshong pat de la bam da ki mynder. Te teng teng hap ïa kren mo ïa kane ka phang ruh hap ïa peit. Ym dei than ba ngi dei ban kynnoh tang ka sorkar mo. Teng teng ïa lade ruh ngi hap kynnoh ba ngi ai lad palat ïa ki mynder. Balei tip kane ka jaitbynriew jong ngi kaba sngew ïeit mynder bha. Te nga da lyngngoh sha. Da ngi leit ma ngi para doh para snam jong ngi, khie leit plie dukan seh hapoh Guwahati, da phi ïoh lad, da phi lah ban neh tang shi kynta ruh. Da phi ïoh lad, dam shah kyndang, dam shah kynjat. Phin sa ong pat. Tang kitu kiba ïa leit kamai tourist ruh kano ki sa bat, ki sa torture, ki sa fine, he. Hynrei ha kane ka jylla jong ngi ki ïa ïaid pahuh, ki ïa ïaid sahuh, ki ïa leh mon, he. Buh parking kat shaba lap, kat shaba ïoh. Hynrei ki para doh para snam jong ngi, he, tang shu ïeng hei hei ruh ha jaka ba kylluid ruh la wan pyndait klam. Tang shu bakla ei ruh fine, ai 500, ai 1000, hap pynkubum da ka pisa. Hynrei bar jylla pat de pahuh, ki ïa ïaid sahuh, ki ïa ïaid biang beit, cholega beit. Ka jingïaroh te na khmat na khmat ki la ai kein, oh, Meghalaya police acha hai, Meghalaya army kumta kumta. Nadien nadien pat ki dung da tari. Tari kaba nep. Ki long tu seiñpu kumba ong mo. Long seiñpu, phim tip ra. Hello, hello. Halor jong kane kein nga shu kwah ban pynkynmaw mo. Phi dei ban long kiba husiar, katkum kane ka juk kaba mynta, ka jingkhih, ka jinghuri hura hapoh jylla Assam ka dang ïai kiew, ka dang ïai ïaid. Te phi dei ban long ki paralok kiba husiar, kiba peit ngor, ym dei ban shu ai jaka kulmar, ym dei tang ba ïoh tad ïa ki nongbylla. Sha Assam ki trei kano? 200, 300 ki mistri. 200, 300. Don uwei u nong na Sthi mo. Uwei u Bihari. U ong ïa nga hapoh Assam u la trei 3 snem. U la long mistri ba ta tiles. U ïoh tang 450. U ïoh tang 450 ka dor mistri. Wan shane u ïoh 1500. Wow. Pyrkhat ma phi. U ïoh 1500 wan trei shane. Tiles. 450 bad 1500. Kaei ka jingïapher? Hato kin phet? La ïoh kat kane ka kabu ksiar ha kane ka jylla jong ngi. Kin phet phi mut. Kin ïaleh beit katba lah ba kin phrung, kin bsut khlieh beit. Na kata ka daw kein, la wan uwei, la phone biang, la khot biang, wan me shane, shane ka biang eh. Hangne ki ngap ka dud ka tuid na kane ka jylla. Te kumta kein. Ki khot uwei hadien uwei, uwei hadien uwei, nang roi nang kiew, nang roi nang kiew. Hadien habud wan ïalam bad lok bad khun, shna thaw ïing thaw sem sunda hangne. Ki briew jong ngi lei wat bai wai ruh teng teng um shim re na ki mynder ruh. Na kata ka daw kein, ngi dei ban long kiba husiar, ngi dei ban long kiba peit ngor, ngi dei ban long kiba ïeit ïa la ka khyndew shyiap la jong. Namar da sah da im ka khyndew shyiap, phin sah ka nam jong phi ruh, phi dei ka jaitbynriew. Hynrei dam im ka khyndew shyiap, dam don ka khyndew shyiap, ym lei kata ka jaitbynriew. Phi ong nga shu ïeit ïa ka jaitbynriew, hynrei phim don ka khyndew shyiap, kan sah nam sa kata ka jaitbynriew. Phi leit ri hei kein, nga dei uta u jaitbynriew. Shisien ba ong dei jaitbynriew ka mut, ka jaitbynriew dei don ka fix, ka jaka puta, ka ïing ka sem mo. Lashai lashisngi ngin sa duh sa ïa kita kita ruh. Tang ka jingwan khñiot jong ki bar jylla. Tang kumba jia hapoh Assam. Hapoh Assam te da long kumno kumno ruh nga peit. Ha ki por Congress mo ki dang ai lad ban sah ïa ki nong Bangladeshi. Ban thaw ïing thaw sem. Ki la ïoh ïa kita ki kot ki sla, kiba la bun la roi. Mo, hynrei ha kane ka kynti kaba mynta, ha ka sorkar jong ka Himanta, u rat lut ïa ki nong Bangladeshi ruh. Wat la ki ïam pait dohnud, wat ïa ki masjid ne, ki skul ne, baroh khoit ba ngat ha ka jaka puta jong ka sorkar dei, ba la ïa shong kam ei, rat lut baroh khoit. Teng teng hap ai jingïaroh ïa kum u Himanta Sharma. Hynrei ha kane ka jylla jong ngi te ki shu ïa buh teng, tang ban shu pynbit pynbang ïa ki paidbah. Ym don kata ka jingtrei hok, jingtrei ka kam kaba shisha, kaba kham ïar bha ban ïohi kein. Kajuh shi kajuh ïohsngew, peit ki lad pathai khubor, kajuh shi kajuh ki khubor. Mynta lei sa ka khubor tang ka pynïap briew, jah briew. Ki ym don hi re kata ki khubor ban ïohsngew, ban suk ka mynsiem, ban ïoh, ban tngen kata ka mynsiem, ban ïoh jingkmen mo da kaba peit khubor. Peit ki khubor tang ka jingsngewsih suda, tang ka jingpynmong pynthait suda. Tang shu plie YouTube la ïohi beit uwei la ja, uwei la shah pynïap, oh uwei la shah khlong, oh uwei la shah tuh kumta, tang kum kita beit ha kane ka jylla beit jong ngi mynta. Balei? Na ka daw ïu? Ha? Na ka daw ïu? Hato ki briew jong ngi ki la sniew? Ki la ban da ka bor jong Soitan? Ka ri kaba tip briew tip Blei, ka ri jong ka Khristan. Ha? 80%. Ba dei ban bha em, ba dei ban ja em kum kita. Hynrei hapoh North East ngi, hapoh jylla jong ngi hi ka nang kiew ki jingsniew, ka nang kharoi ki jingsniew. Kaei bym don? Open, kaei ym don? Ka drugs da phi kwah mynta mynta phi ïoh. Phi kwah kiad shiteng synñia kano kano baje ruh phi ïoh. Phi kwah dih kynja haei haei ïoh. Ha? Kaei ka jingduna hangne hapoh jylla? Tang ban dih sikret hana fine mynta, ha? Kane dei business, ngan ong phi, business. Ïa ki baroh ki nongkhaïi ai lad lut ha kane ka jylla. Phi kwah ban die ïu, phi kwah ban leh ïu ha kane ka jylla Meghalaya? Ale wan pynjot, ale, ale. Ai lad ban pynjot ïa ki khun, ïa ki para doh para snam. Ai lad beit ban pynjot. Hynrei ïa kita kiba la jot hi, nang kwah shuh ban pynjot. Kem ïa ki, fine ïa ki, pynsaja sasti ïa ki. Hynrei ïa utu u dalal ba wan pynjot dei, ba wan die, ba wan rah ïa ki jingsniew, ïa utu te ym leh ei ei. Ïa utu te da sumar hok hi pat. Da donkam bodyguard ruh buh beit da ki bodyguard ban sumar ïa kiba wan rah kam sniew. Hynrei ïa kiba leh kam sniew pat, mo, ba pynbor te. Haba kumta balei ym khang lut ïa ki dukan sikret? Balei ym khang lut ïa ki dukan kiad? Balei ym kem lut ïa kine ki nongdie drugs, nongwanrah drugs hangne hapoh jylla jong ngi? Ha? Hynrei what is the use ban ïakren teng teng? Ka long useless, meaningless, mo. Teng teng dang im, ïano phi dom, ïano phi dom. Nga dom ïa ki briew kiba riewlalot, mo, kibym pyrkhat ïa ka lawei, ïa ka pateng jong ki para doh para snam, ïa ka pateng jong ki khun bynriew jong ngi. Ïa kita nga dom teng teng. Naduh kiba heh haduh kiba rit, mo, kiba ju mlien bha, mo, ba shu wan ïalam beit tang ïa ki jingsniew suda ha kane ka jylla jong ngi. Haduh kam bylla ba phin wan ïalam beit tang da ki bar jylla, hato kam dei kaba sniew, to ong phi? Hato ruh ka ktah ïa ka kamai kajih jong ki para doh para snam ba phin shu ai bylla beit tang ïa ki nongwei, ha ka dor kaba bit kaba biang? Hynrei ïa ki para doh para snam phim ai. Te kine kin leit shaei pat, to ong phi? Ha? Kine ki para doh para snam jong ngi kin leit shaei, to ong phi? Kine ki khun samla jong ngi kin leit shaei, hato, to ong phi? Kin ym, ha ki bym don kam bym don jam, hato kin ym poi shang makia, kin ym poi ha ki kam dih kam bam, ha ki kam awri awria? Ha? Kin sa ong pat de, oh, kiba jaituh. Kim dei kiba jaituh. Dei ka mentality jong phi sha hi kaba jaboh, ngan ong phi. Ka mentality jong phi sha ka jabieng jong phi sha kaba la ïeit mynder palat em, la kwah ban shu kdup beit tang ïa kitu mynder em, pynsyaid ri ban sumar. Ka la don ha kata ka jabieng em, la rung ka khñiang. Na kata ka daw ki sa ong beit, oh. Te khublei sa shisien ïa phi lang baroh iwei pa iwei ha kane ka por. Te ha kane ka por tang kane hi ngan ym pynjrong than. Namar ba mo, katkum ka situation mynta, katkum ka jingïohi jong nga, nga ïohi ba kane ka pyrthei ka la dap da ka jingjot suda, ka shuwa phai ka shuwa leit. Sa nang ïai phikir, sa nang ïai peit, nang ïai sumar, mo. Namar kan sa wan ka por da kumne shi kumne em, kan sa jynjar bha ha ka ri jong ngi. Ym dei ba nga bishni ïano ïano, ki nongwei ne nongar ne, hynrei Da la palat seh te kan ktah hi ïa ka imlang sahlang jong ngi. Te tang kumta hi. Da phi sngew ïahap, da phi sngew ïadei, sngewbha sa ïaleh ban like bad sa pynsngew ruh ïa la ki jingsngew jong phi ha ki comment section jong kane ka video jong nga. Mo, bad sngewbha wat leh, wat ïaklet ban ym subscribe ïa ka YouTube channel jong nga. Mo, te sa shisien don u Russian King ne, King ne. Hello, sir. Say in English. No, this time, this channel is only purpose for Khasi. Sometime I will, mo, I will explain what you, if you want to talk, if you want to listen with the English also. But for this time, it's only with Khasi language, mo. I can request Mikey Sithiang. Mikey Sithiang mut. Ka video ïa u mo. Video ïa u. Ba dei. Balei lait lum na. Balei lait lum. Ta. Def. Ba thep mynne tharai. Okay, okay. How are you? Fine, fine. Fine, I'm fine. Little bit ba ïong khlieh. Little bit ba ïong khlieh because of yesterday nga la jih slap. Te na kata ka daw nga la kham ïoh ba ïong khlieh. Te wat la kata ruh mo, ngin shu shong khlaiñ kti khlaiñ mongor mlong. Teng teng hap ïa mih hi ban ïa kren ban ïa pynshai. Kumno la slem, ym ïohi shuh. Ha mynta phi la ïohi pat em. Shu long mynta hi. Haba ngi kynmaw te ngi sngew kumba la jah slem. Mo, haba ngim kynmaw pat de dam ïohi shirta ruh ym ju kynmaw hera ïano ïano. Te paralok, khublei sa shisien, nga kyrmen ba baroh phi ïa don hapdeng ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Te sa nang ïai buh ki jingduwai mo, ba nga ruh ngan ïoh ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ bad ngan lah ban ïai shaphrang ka jingim jong nga kaba man la ka sngi. Bad ngan mo, ngan lah ruh ban ïaid shaphrang ba ïadei bad ka kam ba nga trei bad phi lang ruh kumjuh mo. U Blei un nang ïai kyrkhu kyrdoh ïa phi ha ka kam ka jam jong phi kaba man la ka sngi. Bad to nang ïai trei minot, nang ïai trei shitom, nang ïai ïaid ha ka lynti kaba beit, kaba sida, bad phin sa ïoh u soh kaba thiang na kaba thiang tam. Te tang kumta hi sa shisien, khublei shibun, khublei shi hajar nguh ba la wan peit ïa kane ka video jong nga. Bad okay, good night, sweet dreams, take care, bye bye. Okay, thank you, you too, bro. Take care, good night. We'll see you soon again in this channel only. Maybe tomorrow or day after tomorrow. Ma. Until then, good night. Bye bye. Love you all. Ma. Bye bye. Don't forget to subscribe my channel if you are newcomers, ma. New viewers, sorry. Bye. Thank you. Love you.